Halo, perlak baro si ni wailu lawan pai yang saban upload video di pia long kumno ngangai pia site pia klan pi don pedeng kamet kabak koi kabak hia di mentak si te ka video ngako aban shina ya kan ka video ngako aban pen i api ki pai ba baro ki pai support ya kumju ya baro ki ki bamde ki supporter ki jonga ki ba ya la kai game hero kan kumju ya kata ki online game kino gijai online game bro om de tangka Free Fire ya baro ki online game. Oke, OMG ka sopet menyau ngalakum klet. Oke to shopping sedang ya ka video barbor ngahapan pen isu ya ke intro teman tak singal klet to ngin ya pai biang shadin ngin ya backward biang ngin isu da ke intro ngin sedang ya kata topik ke bang aku aban keren bat pi. Tok beli subun mo ba pilaya up ya map hiru bang laklet kum ai kata intro tota prolog bro menta kamit ngaku aban kan kum ne ngaku aban ong bangi smooth tenat haban lakai kan ke game Free Fire bat kiwi bri ju smooth tenat haban lakai kiwi game online kum ju kum ka PUBG ga Call of Duty Mobile Legend kino game online kin to pilatip hi ting ya smooth tenat haban lakai duduk kamen sim ka donut ka jongi nomor bangi smooth tenat haban lakai ya ka te kat kum ka jing yo i ka jonga umde ka jong tang ka jonga ma PCR pila yo i don nap deng jong pi bala yo i don nap deng jong pi bala ya tip ru don nap deng jong pi bam pat tip ru te kat kum ka jing yo sngo pat ka jing yo i ka jonga ngangai PCR pila yo i bala pelaj hapo news hapo ka PCN news ka PCN ka tu ka bala dep pelaj mene kata ka video pang ba kin ong kin krong kajana no ya ka online game te ya kata kapen lingo yang ni kapen lingo yang ahiru kapen lingo ya pibaro ru ban krong kajana te kapen lingo kenyangi mentah namar beliu kapen lingo namar nyimpat tip ya kajing shisha kumno kan krong kajana kata kadai kawai kumno kan krong yang ni kinong ya lakai game ne kan krong ya utrai jong ka game ne ya kata ki kelempat mention ni yang tu po ka video baki pelaj meneh po ka PCN news te ngaku aban ong ipi kum ne ba ya mentang ngim dan kamban ya ku slide jumud ya spang kata namar ba ngim patip ya kajing shisha kadai kumno kinle kumno bat maki siaru ka sarkar Meghalaya ru kampat pensai kan krong khajana hakano ka dur bat kan ya hakano ka rukom kan le hakano ka rukom ngim patip ya kata te kat kum kajing kwa junga ban ong te uba wailu kwa ban ong kum ne kata kadai tang kajing kwa ban ong ba wailu ladaja subuh ladaja baka sarkar Meghalaya kan krong khajana ladakan krong kajana kan krong lut ya baro ki gamer ki bayala kai ya kanogino ki online game ya ki pajba kan kata kum yang ya pi baro ladakan krong kajana yangi kemud kam ya hap kan kata namar ba balai namar ba wat nadu utrai ubashna ya kane ka game ru ai la kai yangi free kum nong kum ta hapo Meghalaya pada ki krong kajana yangi kinong ya lakai subuh kitu kena arit kidon gi belakai gi bakhan dais nam shpos nam arpos nam to arpos nam tikela nang hi bania trek ta ala de te ong na kitu gi belakai ong na ki bakat sam nam shapo ada krong khajana yangi ki nong ya lakai kemudian ya kita ki laban krong khajana kala ada ban krong ya kita kin yo pisana e benai om tang kita ban om de tang kita gi bam yo pisah ndrei mangisiar ken mapiru ken na ingin yo pisah namar ba ni klempat yo jing kamai te ling ba ka game te kata kan inde ba kajing kwa ong gajonga kan yo lese ba kata ka sarkar Meghalaya kan yai dakum ta ka lenti je kata ka lenti de kami hap kan jangi te subu yo lese ba ka sarkar Meghalaya kabu kata ka kabu ya kata ka khajana yo lese kan krong khajana ya ki bala kamai ling ba ka game ba artat kitu ki de ki bala de ki youtuber ki ba he te ya kata te ngadang kham sngo ya hap khindat mo te subuh lada ka sarkar ka bu ha kata ka linti banong ban krong khajana ya gitu ki youtuber ki bala he bha kumba ki bala poi 1 million subscriber te ya kum kita te kadang ya hap te banong ban krong khajana te banong kum ya urit uria ya kum ki paiba ki ba ya lakai ong na lakai tan pas teng na no ban sngut tenan ya kata kam ya hap kan artaru banong ban krong khajana kum taru ya kita ki youtuber ki bala he ru ya kata ngam das ngo ya hap ni tang balong nga su ong no ya kata lada ka le kum tar ka khambiang Jaman ang ban su krong ka jana kham ya hap su te lada ka kwa ban krong ka jana te
krong ya tu nong yu kan pan ya kata ka by text na utrai jong ka game kan boleh kan cupan nangi ki pai ba atau baling idon kam ya kata ka license ban la kai kan ka game te kane kam de ka jing kan tha ban ong na kane kam de ka jing persya ya kata ka sarkar Meghalaya klem persya kane long ka jing kren ka jonga long ban ong na ban su pensai ki supporter ki jonga ban pensai banong ba bat kumju hiru ba ka sarkar Meghalaya ro kam te hiru ban le kum kata galenti banong ban krong khajana yangi kinong yela kai kane ka game namar ba ngi le kai kane ka game ni klem yo pisa te bang le kai kane ka game te kan krong khajana maka tang ban le kai kane ka game te kam ya hap kanya kata kam don kin ta galenti bang ka ba dei kata galenti kam dei kan te sungba phiru perlok baro nai pat ya sunguthu bakla menta namar bang ngimpat dip bhaya ka jing sisa kan yai ha kano kalenti kan ka sarkar Meghalaya ka jongi kan yai kumno kan le kumno ita ki jing krong khajana ka jongka ngi patip yo lese kan krong khajana na utrai jongka jing na utrai u basnai kan ka gemba namar balalan sang ne po Meghalaya hane ka stage ka jongi te yo lese kan le kumta kalenti ro yo lese kan krong khajana na kitu ki malay kamai pisaling ba kan ka game te kata ru ngam tip te manong ban krong khajana lut silencer ya baro ki baya kai kan ka game online te kam ya hap ya kata te ngengit pilayos tu iperlok baro ya menta ten nai attention ye spang kata ka krong khajana ye namar baka sarkar Meghalaya ka klempat pensai bahas pang kata hendring isu ya ka video boong ba ya ki online game baro on sak te lakam ban krong khajana lane uno bakwa ban le ya ka kamun dan kam ban le ya kata ka license te klempat tip bahaya kata te ngi sidang yo sungutang kita hi te kita ki 4D kita ki point ki balabiang palat ki 4D kita ki jing ong na ki 4D kita ki jubab ki bala la pensai kedar sunan yangi hendai kadang sa ong na kadang sa ka jing dum kan te ka sarkar Meghalaya menta kampat pensai yangi te tongingej bakan sa pensai hi yangi te ngingej bangin sa sunguthu tingin sa pe next ya ka jing pensai ka jongki sia sangi kalong kumno kata ka jing pensai ka jongki langi sungo yahap ne langim sungo yahap tingin sa pe kenya kata banong ban krong khajana sisa kata ngakan hong banong ban krong khajana salansar ya baro ki bai la kai kane ka game online hang ne po Meghalaya te kam yahap ya kata te banong ban krong dakumoi pat kalenti te tongin sa pe dakumno kata kalenti ba kata ka sarkar Meghalaya kan yai tingin sa pe ya kata te perlok baro ngi pilai stu ikane ka video ga jonga omdei banga persya ya ka sarkar Meghalaya hendai ngasuko kren ya kata ka jing sngo ga jonga namar ka jing ngasngo baka jing kren jonga ngaklam kren like ngaklam kren tam hendai ngakren ya ka badei ba ong ban krong khajana re kam sngo ya ban ong ban krong iki yakinong ya kai game baro silencer te tangkan nih ka jing kren jonga ngangit pilai sulut baro ikan jing kren junga perlok baro tingin saya kendu pada koi ka video te ya menta dengan penkot no ikan ka video ka jonga bye bye ingin saya kendu pada koi pat kasih